Paralok, to ngin ïa mutdur khyndiat. Shu buh phi dei ka kmie jong u khun jong u Ronaldo. Phi la pun ïa u khyndai bnai ha kpoh jong phi. Phi ïeit bad sumar kyndong ïa u haduh ba phin da kha ïa u sha sla pyrthei haba la biang u bnai bad ka sngi. Hynrei naduh ba phi la kha ïa u, la pynïakhlad ïa u na phi. Bad la rah ïa u khun ba ïeit jong phi sha shiliang duriaw. Kata ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw ïa phi. Namar ka dei ka sngi kaba khatduh ba phin ïoh ban thum ban bat ïa la u jong u khun ha la ka ksangti. Mynta la 11 snem phim ju ïakynduh shuh ïa la u jong u khun. Phi shu ïohi tang ha ki social media ïa u. U la heh, u la san, bad u dei uba bit kpa shibun. Phi ïohi bad tip ba ïa u khun jong phi la ri la sumar bha da u kpa jong u bad ka kiaw jong phi. Mynta u la palat 11 snem bad phi ithuh shai ba un sa long u nongïalehkai football uba khraw kum u kpa jong u hi. Hato kane kam pynjaw ummat ïa phi? Hato phin nang mo ban ïohthiah haba u khun uba ïeit eh jong phi um don lang bad phi naduh ka por ba phi kha ïa u? Hato kane kam pynsngewsih ïa phi? Lehse kane ruh ka lah ban jia ïa ka kmie jong u Cristiano Ronaldo Junior, kaba la aiti noh ïa la u jong u khun sha u kpa jong u naduh ba ka la kha ïa u. Haba phai pat sha u Cristiano Ronaldo Junior, uba dei u khun jong u Cristiano Ronaldo, kumno phi tharai un sngew? Namar u khlem tip haduh mynta i ei i mei iba pun ba kha ïa u. U tang shu lait ban kren u la kylli, mano i mei jong nga? Bad kane ka jingkylli ka ïai don ha ka jingmut jingpyrkhat jong u haduh mynta. Don ki por ba u ïai thlia bad ka jubab ba u ïoh ka dei i leit jingleit jingai. Bad don ruh ka por ba ki ong ba i la khlad. U ïoh kat kaba u kwah, ka spah, ka phew, ka bam ka dih, ka riam ka beit. Kiei keiñ un pyrwa? Khlem artatien ban ïoh kpa ïa u rangïalehkai ba khraw nam ha ka pyrthei kum u Cristiano Ronaldo, ka dei kaei kaei kaba u Cristiano Ronaldo Junior u hap ban sngew sarong. Hynrei naduh ka por ba la kha ïa u, u la duh pat ïa ka jingïeit kmie. Ïa u la pynïakhlad noh tang mar ïa kha. La ri la sumar ïa u da ka kmie jong u kpa jong u, ka Maria Dolores. U kwah pat ban tip ïa la i jong i mei kumba long lem kiwei ki para khynnah. Ka jingkylli jong u man ka por ka la pynlong ïa ka hynmen u Cristiano Ronaldo ban ong ba ka kmie jong u ka la ïap. Kaba na ka liang u Cristiano Ronaldo bad ka kmie jong u ki la khang pat ïa ka ba kam dei ban ong kumta. Mynta pat shu mutdur phi dei u khun jong u Cristiano Ronaldo. Phim tip ïa la i jong i mei iba la pun la kha ïa phi. Hato kane kam pynmong ïa ka dohnud jong phi? Wat la phi la ïoh lut kat kaba phi kwah, hynrei kane kan pynjaw ummat ïa phi. Lehse kan kham pynmong shuh shuh haba phim tip ïa ka daw balei phim lah ban ïadon lang bad la i jong i mei. Bad phim tip la i dang im ne i la ïap. La kha ïa u Cristiano Ronaldo Junior ha ka 17 tarik u Jylliew jong u snem 2010, bad naduh katei ka por ba la kha ïa u, ym don ba tip kaei ka kmie jong u. Lehse kiba tip ïa kata dei tang u Cristiano Ronaldo bad ka kmie jong u Cristiano Ronaldo Junior hi. Ki media ki la batai shaphang kane ka kam ba rieh bad ba maya. Katkum ka jingmutdur jong ki, hynrei ym don ba tip ïa ka jingshisha. Katkum ka jingïathuh ki kot khubor ha katei ka por, ka kmie jong u Cristiano Ronaldo Junior ka dei ka waitress na USA, kaba u Ronaldo u la ïathiah shimet ha hotel. Hynrei ka la armet pat na u. Haba ka la shem ba ka la armet, ka la pyntip sha u Ronaldo, uba la phah leh ïa ka DNA test ban pynthikna ba ita i khyllung iba ka la pun i dei shisha i khun jong u. La leh ïa ka test ba la shem ba i dei shisha na u Ronaldo. La ïathuh shuh shuh ba u Ronaldo u la ïasoi la ïasaiñ bad katei ka kmie u Ronaldo Junior ba kam dei ban ïathuh briew, bad wat ha kiba ha ïing ha sem la jong ruh, da kaba siew da ka pisa 10 million dollars sha ka. Dei na kane ka daw ba haduh mynta ym don ba tip mano ka kmie u Cristiano Ronaldo Junior. Lait tang u Ronaldo hi bad ka katei ka kmie u Cristiano Ronaldo Junior. Haba ïada ïa lade na ka jingshah kynthoh halor kane ka jingleh jong u, u Ronaldo u la ong ba kam lei lei lada um ïathuh ïa ka kmie jong u khun jong u, u Cristiano Ronaldo Junior, namar shibun ki khynnah ki im ha ka pyrthei khlem kmie lane khlem kpa. Hynrei u la ong pat ba un sa ïathuh ïa ka kmie jong u ha u hi, ynda u la kham heh kham san, ym ha ki media kiba kwah ban tip shaphang kane. Paralok, kumno phi pyrkhat? Hato kane ka jingleh jong u Cristiano Ronaldo ka dei kaba bakla? Hato u Cristiano Ronaldo Junior u don hok ne em ban tip ïa la ka jong ka kmie? Comment ha kane ka video ïa ki jingpyrkhat jong phi bad sngewbha ban share bad like ïa kane ka video bad kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.